Matius arosau ke dekat ke belai penriu ter kene kedai tang naga gospel jo Matius ka ong kumni henry syapang kita gisngi bat ki por om don batip demne ki angel beneng henry tang kupa jengo ubah beneng ti kumba kalong gisngi unawa kum taru kan long kata ke jiwan ukon briu ndaba kumba kalalong ha kita gisngi ki bamanswa kata ke jingslei ba kile ya bam kile di kile shongkurim kile penshongkurim tat nda kata ke sngi bau noa ula lech shapo kata ke ying ling bat kim shem la sutnyo tat nda kalawan kata ke jingslei bat kala rong no yaki baro kum taru kan long kata ke jiwan kon briu ha ke sngi noa yalap segini ke pateng menriu bat kam ngej yaki jingilap jong noa Noa thao ke ying ling ong kan sawan ke jing slei ke bakrau ke pertai kim yang la poi da ke sngi jong ke jing slei jong ke jing habus lap Noa rung se ke ying ling bala khang ke ying ling bat ke don ke jing slei ke bakrau ha ke pertai ba ke bible ko kalawan ulwan labba lapsan la ther bat ke jing hab slap ke long hadu shibna itam kumta Bible ko ong bat la rong no yakine kinong pop baro. Yeno la rong no yakinong pop baro haga por jong noa. Mano barong ki ka Yo noa la no iki nong po baro la rong no kalong kumta tik haga sngi ke jingwan ukon briu nakhlem nga de bible ke mut kumbalong ke sing noa kumta kan long haga sngi jong ke jingwan ukon briu ki bom ngai la rong no shaka jingjot ke jingjot kan lap pat kan rong no kan sar na phang yeno le eno yo noa ba de ke ying jo ngin pule kham shuru anda kumta arngot kini don ha ka langkha yo we la shim no le ni la rong no te yo we pat le eno kan mau ye ke story jong noa arngot kini shong teliat aga yeng teliat ye ga wei le shim no le ni la rong no te ye ga wei pat le no na marga ta tu sharana ba phimtip haga no ga sngi ba un wanu khon bon wanu trai jongi ye ga ne te phitip bala do trying ula tip haga no ga por ba un wanu nong to un dala ap bat un da sharp an prat ye ga yeng jo na ba kumta phiro tolong ke balak kloi na ba haga por ba phimod onwan no khonu briu piti bale ji sui tho ine farsi kumne namar ude jiu but ngan klip yang piti bale u jisu ong yo no pop on rong no yu bahok on no bale u ye tho kumta namar ude jiu but ki jiu kim ngai bakin le chebeneng kim ngai bakin le chelandet kilo ka judge pen riu jiu baro ka we ka up bagi himau blai kan wan hang ne khando ka hima ublai kan wan hang ne khando ka ta gre ke jingai jong ka judge pen riu jiu na do testament brem hado por jong jisu ki up ye kan hima bakan wan ka to ga hima bo blai ula kular hau david nang ta daw abo jisuan hau no bakhan nyo ke gospel gospel Lukas kini ki jiu ki kili jisu ki ong lano ko kanrat ke hima ublai kan wan jisu ong wat mut bapiu berkat bakan wan daga bapila ban yoi o ke hima ublai kan wan daga bapila ban yoi ke hima ublai ka nabaga hima ublai ka long hapadeng jompi
kemud kala don menta hang ne perthai tang ba pimyo I ka namar ke himau blai ka khlemwan kat kum gor kom berkat jong jiu ka himau blai kat kum ga khmat jong jiu ka de ke ke bal kilap ban yo I ka bolong thik kum ga khedu debit ka de ke ba hima ga ba kan cha do nda bo jisuwan u yalap sepang ka ne ke himau untuk kala ka bamut na ba ka himau blai ka lawan kedok tim himau blai ka lajan ka jimut juga kalong kan sedang mentahi kalawan kemut kadon laha hang ne tang baki jiu kimyo I ka pi ki jiu ki kliu jisu kyong kumne wat ki senran makna ki kliu jisu kyong ko kanrat leno ka jingwan ke hima jome leno mer penyo pat ye ki hima Israel ki kli hakam joy postoro hadin mo jisu lemi pat kidang keli kumne kyong atra leno ke hima jame kan wan kim ito ye ke hima blai kim tip kim yo I ka pleng kala de wan so pikan mau gadon ko ka khana hagalong ban riu chung ka gospel lu yonis kadon ko ka por ka bagi kajat pen review pai ba babon belen ukwa ban thungs e mi jisu de kabor ka bible ko ong ki kwa ban thungs e mi jisu de kabor bale ki kwa ban thungs e mi jisu de kabor namar ki mut ki de jiu par ki tip bag himau ble ka don hang ne he perthai so namar ba ki de bri bakan jado ki perkhat bagi himar bakan jado so ngin thung e mi ne bri manta de gi ni ki ti do jingi ha ni ki khli ka bakan jado jong ne bri jisu ban nasret no har de bri bukhrau so de bai ban udeus em tharau ne so ki thu ban thungs em u da kabor karukom yo I jong kajat pen review ya himau ble kam de shalandet kilo ka de ke ban wan chene ka ban wan ne ka perthai ka kentin jong ka testament berim haba ka batai jepang ka himau ble ka bahane perthai ka pron kam tin kumne u ong winong tulpa tat hadu baka burom jong utrai ke jing tip iku burom utrai kan tap ye ka perthai kum baki ki tap ye ka duryo so ki kajam ruju ka khmilenti bagane ka perthai kan dap de jing tip ye ka burom ble kum baki duryo ba ki tap ye ka perthai kum ki ki batap ye ka duryo kata ga language jong the testament bathamai barim ba ka kren jepang ka burom ka bansat tap ye ka perthai kade hang ni wada ga kitab jing pen pau ha kanong ba arpho we uyonis yo I gi jing tho pau yo I ye ga hima play wong ngai I ka beneng ga bathamai ka khando ga bathamai na ba ga khando bathamai ne bathamai kal do no ban ngai I ye ka nong ba ka ba khoi ka ba da one hair no blay ka one hair na jrong shane sha khando ki jiu ki ap ye ki himau blai om ban le cha baneng ki ap himau blai hang ne bat blai jisu ithu ne parchi kum ne namar do jiu bat utip bang kajak ru jiu ro ka khmiliti kum ne bat uru utip bakalong kum ta ki hima kan wan hane khndo de mengi mentai ba perkhat bangini le cha baneng sisin ke skingi le cha baneng sap ngam ong bangina mi le cha baneng ngam nginom pej naga shiti sino teslani nginom pule na isti sino selani teslani kanong basau nginom pej bat kanong stiwa sigino teslani wat ka ba arma kana nginom pej ngan chu pedi pitang na ki gospel ha ki gospel haba kren chpang ka hima ublai ki kren chpang ka ka hip ka bansa jahan e perthai ka hima ka bansa wan hagane ka perthai unde sha landet kilo de mangi ke ba menta ke ba perkhat namar ba ngila syah kai nang ni nang tai ngila yo jing kai ngila pej ni movie ki film ki ba ak ba kalong kumta so ngi perkhat ba kalong kumta filap mentan nga pule namathios nda bo khon bri unwan your way on wrong no on e no your way on e no your way on wrong no ka jingjot kan wan your way on e no
un e no ne on e no u hang ne perthei bo undon bentalem hage himau blai ta re jimur jongka chu umdei tang sap hang ne ga Matius kam de hadin jong kejing kam de shwa jong kejing jinjar ba pipuli dengan penipi kendiat kejing wanu kun briu kanja hadin jong kejing jinjar ba ngan sipuli be pitang na gospel jong Matius nomor arusau thadar huai te kan sedon kejing jinjar ka bakrau great tribulation kejing jinjar bakrau ka bom ju jakoj menu bat ka ban om ja shu menu haga perthei kan sedon ka por ka kan sedon kejing jinjar ka ba ka jinjar bakrau ka bom ju long menu haga yaw la le no bat kanum jaheru haga ya ka ban sawan ta re kejing keren yon Yesu baru ang lam dalam penkut ye lagi sengi onam don wero wa yola im han rein namta kita belajit on pelengkot itu sengi ti don ki beri ban ong hakmi ukrus don hang ne hakmi don hang tai wat ngai pi namar kin mi kinong tu palang ler kin mi kinong ki krislam ler ba kum da ter ba kin peni ki dakhla bala dong la long bala wat ban syukur ya ki belajit hakmi ngai thu pi gini manta ti haba jiag ne ki pinyo tip bat ter thot arpunyo kumolong kumbak mi ka laile na mi ngi bat ka tenshan shiru sep ngi kumtaro kan long ga jiwan no khonu brio thot ar khandai kumne ro hadin ka ta ka jingjin jarba kumne ro hadin ka ta ka jingjin jarba ye gesngi an pendum badi ubna no ma ga jing shai ye kloro bane kin ha pat ki bor ju ka bane ye ki bor ju ka bane pen ki thola pogong bat hangta on mi pa u khon breu ha bane bat ki jaj ki kenjab banrio ka perthai baro kin ya lan yar lampat habakin yo yo khon breu bodo wan hakil o kabeneng haka bor bat ka burong bakrau te un pha ig angel ju rangkat bat ka jing riu ka turoi da ka jing sawa bajam bat banlum ya ki bala je ju na gi saul air nadu bekut kabeneng syudu bekut hadin juga da ka jing jinjar ba keperthaikan se yo iya ke jiwan utrai keperthaikan yang leniar lempat badai hangta unsa khot ya baro ki bala jit jo baro ki bala ngai haga kerteng jo so gat kum ke gospel jo Matius ngin yai lambai ke jing jinjar ba khro berthai menta don bo khon yo hasnga noi phi ngi don kam ro pat ban sungo tho kemud ayu ka jingjin jarba ngidon kamru ban sungo tho kemud ayu ki klor ki hap na beneng ke ye ke sngi an pendom ubna nam ai jing shai ubna un kelas na ngidon kamru ban sungo tho igata masyu ye ke sngi pendom ubna un ai jing shai ki klor men ken hap hadin jing ni ke so ngin habar ya lebay gini pat pin khnyo te so trem da pi don kam ba so ga language jong bible haba kren chpang ka jing hab khlor no beneng ye sin pendom yu banan pen kelas na wana ga jing sha pi don kam ba so se gini pat ta re gini kam de ga ngin mi pecheta ngala le teng ye gini jing set ha ga jing sha ha ga jing kai ba khnet jing a chpang ka jing hab jong lucifer na beneng ngala le gini jing ka kendiat dan re ngin sa yahi kai kat banami isni phi marn ong ye gesing pendum ubnam ag jing sha thlim ngi model makna hap anya laba kita jing jar ba ka bom ju jam no perthai de pe kat ne jing jar ro ngina don perthai sakata ka ban sowan le la ayu ban sha re ngali thu phi gede ka bible ba kren
ngidon kamar semua tu ya ka language jongka ya ka rukom keren jongka piu way prophet dalam baklau do Joel bukan Jepang ke jingwan jong mensem bkhoi baru ong hagitagi sngi ki samla kin I thok jing thok pa ki temen kin Fox News bat ki samla kin ye tholpa bat ngan the yo mensem jong halor ka dok baro ti kun charang kun ke the jepi kin tholpa bat kum ta ter te ke singin pendom benar ai jing sha bat ki klor mren kin hap ter dala poi ke singin pendekos yang Petros baru labu ong kene ke papio I ke jingwan yo mensem khu hene ke singin pendekos kadai ke bala pendep ya ke bo Joel wi tholpa ha kitab jung ti hai ta kising khadu ngan the yo mensem jung lar ka do baro ter bat ya ki singin pendom yo benar ma ke jing sha ba kun ter so Petros wi lap sepang ke jing hap ki klor breng sepang ke jing kelas 6 sepang ke jing keladum ke sengi borong kane ke de to ke bakren do prophet Joel pi la de bitul pas sepang ke jing keladum ke sengi bat ke jam ta sengap so kai ke bang mo bang ke ngi don kam ban sungo tho ngan thoi pi lo be ubana nom kelas 6 no unong kelas 6 ka chu de ka language jong ka Bible non keluar baham nem kala se ban hap sisin ke sengi don way komet ba ha ba uban tangon ya ka perthe jengi kala se ban wan ki chat keluar ki chat pe ki ban sahab le se ban tangon ya ka perthe jengi kata kan ya de ka way hare pi don kam so to ka language jong ka Bible ba khren pang ki ne ke bom ju jam no mono kini em ki de ki bang ide ba so to ya ka language jong ki prophet kam tam unoi tolpa Isaya baru Jeremia habagi keren Jepang ke jingjot jong Jerusalem berapor ki puran kami kten ki ong pe jingjot theo ke banam ke kle sho lano ro andre pilapat ka kle hadin ngato ni snem ade ke jingjot ke bom ke kle sho jingjot theo ki puran kami kten kum ta ke jingjot jong ke Juda ke jingjot jong Jerusalem ke jingjot jong no umde dang no shino ke jingjot jong ke ri Moab ke jing jot jong ka ki bon ki shnong la ga Egypt la ka de ka kano ke shnong ha ga testament brim ki tholpa je phang ka jing jot ka khra ko ba fides ngo trem le sha ban sngap re la da phidong ki long puli Bible pe penya ki language bagi pron kam long ko mengi tarai so habangi puli kitab jum pa ngong so mo so trem kitab jum pa ko long ngani thoi philo bi kam de ko ma pi tarai kitab jum pa ro kadai kerukom tho ka genre ki ong naktin preng kerukom tho ye kitab jing pa la tho ka de ni ka genre de ni kerukom tho mdei tang kitab jing pa tho tu rukom kedon chibon ki jing tho ku la tho ha kerukom jing kitab jing pa ka wei ne ki kadai ka bom don Bible jing ki kitab Enoch ka taru kadai thik la tho ka thik ha kerukom jing kitab jing pa ka genre kadai ki jo so don ki genre ki bakren naduk ke por jong Isaya naduk por jong Jeremia naduk ke por jong Ezekiel ki bakren Jepang ke jing jia ha ki sing ba khado so kan long gumta kan long ke bashar khai kan ba trem pat pinas ngo mi nyu kiu ni ki nyu khle bas ngo trem da shisha andre ni dan kam ban so tho thamai ye khtin ble ni ha ban yai lama ke jing jar bakhrau ngaklem monga do jisu tang ba pede baso tho ka igata jinjar bakhrau pase now hadin yu kita jinjar ba un wan khon breu un lom ya baro ki bangej na ki saul er kemot na mi ina sep ngina site ba na site de hadin yu jinjar ba but un wan ngi kremi lej mengi setai unwan mau shane bat ka himau blai ka don hang ne kan wan hang ne to ngam ong banginam ya lech chatai namara da pipule gi sithi jong tesoni pinlap ba tesoni ka ong kumni ki ba yap kris kan mi pa chwa mangi badang im ngen ya bo na din joki but nginam lechwa haswa kita bayot ya on penmi pat yaki nang ta mangiro ngin lek bani shem baru try
hasahi peneng bat ngin ya long bat ula junom kata de kentin jung ka tesel ni rengen pe kata na su ong pi ngin pule betang ya ka di kentin jung jisu hagi sau gospel bat mentang pule ya ka gospel Matthews so ngade bangai ngan jet ban sha no om de ban sha rong no namar ka no ka kren Jepang kebangan sa im kalau thik kum hu por yo nowa le no yagi priu jang tu ka pateng boro ha por yo la rong no yaki de jing yap so nga kham jin bangan long kum nowa ban sa no ne pyong no